Sashisin pat ngi priang sngewbha phi baro ki parabangeit bat ngi khot sngewbha ro ya phi ki paralok ki ba i ki baju khmi bat pet bani shakrilang U Blei ringkat bat ngi lingba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh hakabas dang ngi aingu U Blei wat hapdeng ki jingkhang lat yangi bani shakrilang hakayeng ka bakhu ka bakantang ka jong Blei Henry udang play ngi kalat hakum kene hakane karukom banyo bani shakrilang haki ying kisem ki jongi kom hakane kapor namar kata tungin dwai U Blei mauni snei sa sisien pat un penjalat engi bangin yo ban kiu shakaying kabakantang banyo bani shakrilang U Blei tungin pendam U Blei haki jung dwai U Blei buk pa chung ibham neng kumne sa sisien ngi wan jan jong me lingba ni kapor ngi aingu eme namar ka jing kyrkhu ka jong me ka bamaladar ring khat lambat ngi lingba ki sngi wat ki por baro ngi duayak mat jong me U Blei ka baman isnei tu min yalam ngi lingba ni kapor ko try kat bengin ang yo ban senglang ya ka kerteng ka jong me ngi duai bu man sim bokhu jong me un yalam me ka jing shakri ka jong hi Oi ko try chi subi ngi duai ker pang khmat jong me ko try lengba kini ki sngi bat ki por ka bangi em ko try ki long shisha ki sngi ki ba ko try han rei mem sim la eno engi mala betin lenti ka jingya lenti ka jongi ko kanrat bangi da duai ya ka ba manang isne ka ba manang long ringkat ko try lengba ki sngi ki por ki banang wana ka jing em jongi ko try Hoi sibun ko try ngila do kilat ko try ban kiyo ka yeng ka bakhoi ka bakantang ka jong me Henry ko try chi subi lingba kini ki kor ki bor ko try ki bamanta ko try jong kani ka jok ko try ngi yo pat ban shakri ha ki yeng ki sem ka jongi ngi da duai ko kanrat men yalam lingba kani ka por ka jing shakri ka jongi kerpang nadu ka basdang hade ka bawai no jongka simti mame ki baro bat ngi buti hakik sangti ki badan bor ka jong me snow ko pai ki jing duai ki jing khat karpat ka jongi nabang ni baro ngi pana ka kerteng ka jong Jesus Christ amen Nginya beteng ya ka jing shakri ka jing ya ka ni ka por nginya ruai ka jing ruai ka ban ru fulai bat hadian ka ni ka jing ruai ngan sakarpat ya Mr. Bantailang pengrup in sa Syiem ban puli na ka tien ka jong Blei bat ban duai Ajing it kat kiduriaw ajing isnei balashlei ba uyap usim ka jing im yap yangi ban pen im ka jing ruai ka ban ru fulai Ajing it kat kiduriaw ajing isnei balashlei ba uyam usim ka jing im yap yang iban pen balaban led yakani ngap klem yaro bala yakani in mau Kad babuneng kadang sa Kalbari poli Jingiaseng Iathuhkhana bat kinan ba jong kibuneng kilayo ka la
bor bajing U Blei hangi menta Jingiaseng bajing su Iathuhkhana kynthei kabaren tu Nongialam Jisu shynrang lakawalam ruturang banyaleya nikapetei lani dujo rukamna burombat ka keteng jongmi kan pynbeit ya hinong shun kat bamimi yeng hajan balang jongmi kan sngewbha. Swa bingelit lang khmat Blei jong duai dengan sas kuar katu kini Jingiaseng nak tien ke jong Blei ya ka bang ila ban Syiem na ar ki koren ka lenong ka bahinyau ka khot ka bashpau rum ka lenong ka bapra ka khot bakhat ar haru bakhat saw bat Matthias ka lenong ka ba ar saw ka khot ka ba lai phun riu bat na ka ju hi ka lenong ka khot ka ba saw pu ar hadu saw pu saw Khristian gi ba ongkum ni namar kata ka jing susi beriu Blei ka penlong ka jing kala ka bamut sya ka jing penem ka bom babesu anrei ka jing susi ka jong ka perthai ka penlong ka jingyam kumta te ku parabangeit ngilong ki nongkit ram om nakata ka do ya ka ban em ka bakum ka do namalada pi em ka bakum ka do penyap noken henrei lada pi penyap tron da umun Syiem ya ki jingle ki jong kata kamen pen em ken namar kat ki balayalam da umun Syiem U Blei kita ken ki long ki khun U Blei henrei syapang kata kesngi bagata ka poru omdan batem lemni ki angel ki beneng henrei tang ukpa jungahi namar kata tu syarai naba pemtem hakanuma kasngi ba unwan utrai jong pi ya kani pitem balada utrai yang ulatep hakanu ka por ba unwan unong tu undala am bat unom dasha ban prat ya ka yeng jong u naba kumta philong tolong phi ki balak loy naba haka por ba phimon unwan ukhun ubreu tu bleng kyrkhu ya ba puli ba sas ko na ktien ba khu jong u tungi lang khmat Blei jing duai tungi duai khpa jing ba hamneng ni aingu me ablei takan ran ya khti jing iba ka jong me ya ba mem sim la eno ablei jing em jing bala lil no mla ri mla sumar mla kem mla dai ngi trai aman la ka khilem mat ablei jong jing em ga jong ngi trai hoi wala bun sing la pen susi ya ka mon ga khut ga jong me rei me atrai me khot ingi na goi ka por sa goi pan wing nyai phai se me trai isnai ablei takan ran momin no me no ablei ya ka jing em jing banang sa hoi tai ngem tip ke ga ban ja trai po jing em jing ngi trai rei shana skema ka jing panyai pastar ga jong me trai momin tilen ti yengi ablei haglen ti ya jong ga jing em jing ngi trai bakal air jong ni ka par thai trai kanum yo ban rong no yengi rei bangin le skem ban me trai min la trai ban pen subhai ka mon ba khoi ka jong me trai wala kum kini por jong ki jing e ba jing le ka ba kum ka par thai ki ma trai ling ba jong ni khunyang jing pang trai
Nre ablay tekan ran tu penskemye ki jungmut jung perkhat ki jungi try. Mengin perkhat tan ni ki jing e try. Nre bakin mal try man phai se me man la ka khlimat jung ka jing em jungi man me long blay jung ka jing e ne me long blay jung ka jing tip lam. Ngi tip try ni su thu atrai ba me men sa isne ngi hagwi sngi try. Bar ba ka jing sok ka sayo ban san char biang try. Hakani ka ri ba jai ban ri jungi barok ka wei try. Chicken ten ro ablay na banta kani jing shakri jungi hakni opor ibu tiai santi khu ki jong mi try ma kham tam e nongkren I badan ka banta ka bakhraw try man sam ye tien ka bakhu ki jong mi hapning jungi hakni opor isnai ma me ablay te kan ran to pen slab ma me try do man se bakhu jum mi try I ba ka e ban mi no na ka shentur ka jong I try ka da long try ka jing ba ma kan jam sim try ba ka jing thau thamai try ye ka jing em jungi ka man la ka sngi try Syiem ti me try por badang sa jong ka jing em jungi ni bu ti hai sang ti khu ki jong mi so ba ma try ju kho ka pa ka jong shakri ba try jong mi hani ka por ba nang try ban pan ka man ba khu ka jong mi try na ba kini barang ipan ha ka teng ka jong try jungi nong pen em jungi Jesus Christ man ta ba stu ki atai bu bom chukun amen Nga ai U Blei ai Mr. Bantai lang pingru. U Blei puli na kaktian ka jong Blei bat ban bo au Blei ka jing duai. Tu Blei kyrkhu pi kham tam ha ka jing shakri ka jong pi U Blei. Hakani ka por pat ngila poi sa ka wei ka banta. Bangin yo sngow no e ka khubor na kaktian ka jong Blei. Nay Mr. HP Syiem I balong wei na ki the khot committee jong ka Balang. Nga ai U Blei pi ba HP Syiem ya ka jing kloi ka jong pi ban ya dan ringkat lembat ngi kum ka Jingiaseng Samla kham tam e ban sam ya ka khubor na ka tien ka jong Blei tu Blei ndar ringkat lembat pi bat nga kerpat hakani ka por ba pin Syiem ya kani ka benta lingba jong kani ka por Hakabading kong ngai ngu U Blei ubaladon kat lembat nga hakabangai la bani don kat bat pi kum ka Jingiaseng Samla hakum kane ka sngi ngai U Blei ye ka Jingiaseng Samla lingba jong Sherman ubla pedang sngewbha yanga hakani ka khlemat bat to Blei unda kyrkhu pi kum ka Jingiaseng Samla bat ya baro kinong kitkam jongka U Blei unda kyrkhu lang ingi baro hakani kapor bat hasua bangin poi saka benta kabangan yo ban slok na kaktien ke jong Blei do ngini duai au Blei kupa jongi ubah beneng ngawani kaban aingu yami namar kani kapor kabakodor ya kaban mela syak sobhai lau jong syakri bandon kat dembat kani ke Jingiaseng Samla hakani ka khlemat kaban minta ya kaban yo ban syakri ya ka kerteng ke bakut ke jong me isnai au Blei lau jong syakri hapedeng ke jingtrat ki babun namang ngalong tang ubrio bat to yarap yang Khristan bor yang bat ngait scam menlong dekat lem bat nga tat hadu banda pendep ya kani ka khubor kabangan plah hapedeng ki pai reunget ki balong ki khun Khristan jong ka Balang haka kerteng jisu duai amen. Kabenta kabangakwa banya selok bat pi kum ki khun samla hakane kapor ya ka jingkren ka jonga la pensyong nong rim na ka kitab jong Joshua kalenong ka banengkong ka dekat ka bapra ki kentien ki ba ongkum ni what I bakani ka kitab ka hukum kanja no na ka shintur jong me nrei men yai perkhat ya ka senia sngi kanang ba men yo sumar banle kat ba kum ya baro balatho haka naba kumta men roy hala kalenti bat kumta men manbha bat ka phang preng jong ke jingkren jonga hakani ka por kalong ki Khristan kum kinong yalam
Hadian ba Moses ulayam. U Blei ula khot ya u Joshua. Bat ulaong hau to yeng to ya syynrang jong kawa Jordan. Ya ka ba Nongialam ki khun Israel. Ban poi siya takari jong kejingkular kari kanan. Rengkat bat ki kular ki jong U Blei. Ke ba uong ngandon rengkat lem bat mi. Kata kejingkular ke jong U Blei. Kalong ba u Joshua un pendep ya kata mission. Banilam ki khun Israel. Na kata kalenti ke ba kidei baniya. Ban poi siya kata kari jong kejingkular. Kumba uladon rengkat lem bat Moses. Hendai kawai ke bangi i hang ni. Ba U Blei wong hau Joshua. Ba menlong u breu u baklan. Ubam Sept bat baleru ya ke hukum ke jong U Blei. Bat hadian bangi i bau Joshua u pendep ia kata U Blei ula don rengkat lem bat ula kyrkhu ya u. Bat ni i hang ni ba hadian u Joshua ula long u breu u bakrau bor bat badonam ha kata kajaka ha kaba u udon. Bat habang apet ye kini kidukan lingba jong kani kelenong ngai i bakidon sau benta ya kaba U Blei ukwa nanga napi ya kaba nginle ya kata bat hakajing sisang i ba U Blei don kam yanga bat ya pi bangin Syiem yala ka jong ka jingkit kle na benta yala de bat na benta ya kiwei pat banlong kanuksa ka babha na benta tu ki brio ki ba pek bat ki badon kam yangi lese ngila ban ong ha jing ong ka balangkot ki khun ki pet syangi kum ki kime ki kapa ki para jongi ki pet syangi kum ki hinmen ki jongki kinong syong snong ki pet ki Nongialam snong kum kirang ba snong ki bangeit ha ki balang ki pet ki nong syarai jong ka balang bat ki khun samla ki pet ki nong kit kam jong ka Jingiaseng Samla hoi kata kadai kabal shisha bat ngi hang ni wat u kena red bro ula banlong uta u Nongialam u bajajar kumba ong kaktien u kena ulong u kpa yo rangba namar balai namar ngi hang ni bau pin i ya kanuksa ka babha na benta kiwei pat ki ba pet syauta u kena to mentang ya poi sa ka benta ka baningkong ya ka bangakwa ban pai sa ka ktien ka jong U Blei ya ka bangin pet hang ni na ka ba na kani ka kentien ka baningkong ka baong wat ai bakani ka kitab ka hukum kan jano na ka shintur ka jong me kani ka penpau ya ka remyang shintur jong ka jing shisha ka bakren ya ka jing shisha bat ka bakren ru ya ka ktien ka jong U Blei klem kanu ka jing compromise lani ka jing ya pein adangin pet syakikam ki apostol kalunong ka bapra ka dekot ka basaw what happening ka jing sha ban ben ka jing sha nyo ben bat ka jing pin sha pin sakma ki bangeit ha U Blei kim syem la sange ban kren ya ka jing shisha jong ka ktin ka jong U Blei ngi hak ni wat u Simon unong le bertong hakabak hado ngi ba kala ka bamat bat kita ki nongbur ki ba sultanan ban pekai ke jingle bertong jong u ki kala ka bamat bat ki pediang yu Jesus Christ
lengba ke Jingialap jong u Philip, u bailap ya ke kubur jong ke ketien ke jong Blei, bat ya ke kerteng ke jong Yesus Kristus. Ladangin puli sya ke baar u Timothy, kelenong ke baar ke khot ke bakhatsan, ke ketien ke jong u Blei ke ongkum ni. Tu persyang semat ban IT yaladi, balap yang hun da u Blei, kum u nong trei, u bom dan kam, ban nek ran, ya baya sambet, ya kaktin, ke jing shisha. Ladang ilanang ban IT, ya lagi jong ki syuntur, na benta ban keren ya ke jing shisha, jong kaktin ke jong ublei. Ngiyo ya ka bor, ban ruwa ya ro ya ka kerteng ke jong ublei. Hoi ngiyo ro, ban hikai ya kaktin ke jong ublei. Bat ro ban yalap ya Yesus Kristus haka jing ke jongi. Kanu ke basnio, kanu mi na ke sintur ke jongi. Habang yalap ya ke jing sisa jong kaktin ke jong ublei. Ka benta ke baar. Hendai menyai perkat ya ka senia sengi. Kabamun manla kapor. Jingmut jing perkat ubriu kadai ke jingele hapdeng ke babha bat ke basniu. Kalau kum kat madan thma hakaba ngila ban ong ba ubalek syek thma ula ban long ubarem lani ula ban long unong ile thma bajob. Balai namar ke bau yoi lani ke bau yo snow la kalong ke baba ne ke basnio karung ha ke jingmut ke jing perkat ke jong ubriu bat ni hangta ke haba kilarung ke jingmut jing perkat ke babakla ha ke jingmut ke jing perkat jong ubriu ka shynrang mat jong ubriu ka kelador hangta hi namar katangi i ka ktin ke jong Blei ka stiu pol cheun kinong rum kelenong bakat ar kedekot ke baar. Bat tu wat pin Syiem lengkat yaldi. Bat kene ke pertai. Hendrai tu pin keladur no yaldi ken. Da ke jing pin thamai. Ya ke jing mut jong pi. Kenang ba pin yok tip. Ke ba kumno kalong. Ke mon jong Blei. Ke ba baha. Bat ke ba pin sngewbha Bat ke ba janai de. Namar kata. U Blei u kumi lenti na nga ban api. Kamtam na deng jong pi kum ki khun samla. Ka jing jong pi ka bakum no pi hapdeng ka pertai ka bakum kani. Ka jing hikai ka ketien ka jong Blei ka ong. Bangin long berbor ki breu. Ki badan ni ka jingmut ka babha. Na benta ban pla ya ka kerteng ka jong Yesus Kristus. Kenang ba U Blei unyo ya ka ban kyrkhu ya ka jing ka jongi bat ya ka bon ai hangi ya ka jingsuk ka babam jukun ladang in puli na ka jingruai sam ka baningkong ka ban dekot ka baningkong bat baar ki kintien ki ongkum ni suk uta ubriu ubamya haka jingya sela ki bomman lemne ubam yang halenti kinong pom. Lemne ubam syong hakajing syong kabarki ben. Nre uba kajing shynrang jong u ka hala ka hukum utrai. Bat haka hukum jong u perkat senia sengi. Kabenta kabalai ka donut kenang ba menyo sumar. Ka kentien ka jong Blei ka ong kenang ba menyo sumar. Hei nyo ban sumar ya ka. Nyo ban sumar ya ka. Haka donut ke jongi. Na benta ke Na benta ka ketin ke jong U Blei. Ya ka bang nyo sngo. Bat ya ka bang puli ya ka. Ka donut ke day tang maka. Ka jaka. Ka ba omdan manu batip. Day tang uta. Balik ya ka man ke jong Blei. Usoto. Ya kata ke donut
hakabau IT la de na benta ban saki ya ka kerteng ka jong Jesus Christ. Adang im sim kia ila ka jong ka do non. Usoitan unyo ya ka ban penjat ya ka. Ka tien ka jong Blei kat kum umatia skelnong ka bakat san. Dekot ka bakat kendai. Nabak na ka do non kimi no ki jingmut baman. Ka ba penyam. Ka ba klim. Ka ba yakai kynthei. Ka ba tu. Ka ba sakai lam lian. Ka ba keren ben. Na ka do non kimi ki ai ki babha bat ki basniam bat ki ai ni i ka ktien ka jong U Blei kami na ka do not ka ba IT ha U Blei ladang in pe ha ki proverb ka lenong ka basaw ka dokhat ka ba arplai ka ktien ka jong U Blei ka ong to recop yela ka do not daka basumar na ba naka kiwan kijingmi ka jingim ka benta ka bakhat do bat ka basaw ka ba ong kumni banle kat kum ya baro bala tho haka ka bamon ha ka jingim ka jongim kano ka bangile ha ka jingim ka jongi labha lane lasnio on sai i kat kum uso jongka nimla ban shule menle lani ngimla ban shu pertho bon nrei ladang ile ikanu no ka babha lani ile ikanu basnio hakawe kasi kan sapau tingkren haka jingim ka jongi ka jingim jongi ka ba shynrang U Blei ka dei ka jingim ka ba kongo ya ki hukum ki jong U Blei ladang in puli na ki stiu jakom kalenong ka baningkong ka khot ka ba arpuar ti tolong pi kinong le ya ka ktin bat omtang kinong snow da ka ba syukor ya la dehi U Jisu U Syiem ya U Blei U bade ya ka man jong U kum ta U Blei bastat U batei la ka jong kai yeng halor U mau siang ho oi ni em ha ka ni ka patei ka badap tang ki jing bat ki jing le sudah khamtam hakum kini kisngi ki por ke ba menta jong ke jingpang COVID-19 ngim tim kumno kata ke jingpang kalong kumno kaleng bat kumno kawan baro nangi ni siap tiang hoi dan napdeng jongki ki bam siap tiang ya kani ke jingpang hendrai ni hap ya kaban kongo ya jing patha jong ka sarkar ya ka bangin hap ya ka ban sanitize ya kikti ni hap ban deng ki mas ni hap ban phong ki gloves knang ban yada yala di na kata ka jingpang ndai ka bakong santam ha ka jing im ka jangi ka long ka bangin ngej ha U Blei bat bangin ngej ha ka ktien ka bakhu ka jong U balong ka bor na benta jongi U Blei utip ya kalawe ke jongi U Blei jongi ulong menen menta bat shadow ki bom chikot to U Blei un kyrkhu lingba ini jinslok ibarit hakane kapor U Blei na benta ka burom jong amen tong ni duai ni aingo eme au Blei ku pa jongi ba beneng ya ka bamala don kat lembat ni hakani ke Jingiaseng hakabangi layo ya ka ban shashkor ya ka ktin ke jong me to isnei atrai babha ya ka ban kyrkhu ik benta baro ya ka bangi la pendep hakani ka por ai kan long ke Jingiaseng Samla hakmat jong me sngow ya lau jong shakri ba khot karpat hakani ka por haka kateng Jisu duai amen nga ai ku Blei sa Syiem pat ye Mr. HP Syiem ya ka kubor ka bapilawan ra hapdeng jongi ya kani ka por ka long shisha ka kubor ka bakodor ka bakran yengi shapang kumnu kumki Khristan ngin long kinongialam
hapdeng jong kane ka jok ka wangi ngi im hakini ki sngi menta tu blei unang kyrkhu ye phi unang ai bor phi khamtam ha ka jing shakri ka jong phi yo blei kumju ru u blei unang kyrkhu ye phi ya ka yeng ka sem ka jong phi baro ka wei nga ai khublei ya kinang e shimanta nadu I organist Mr. Balmi Lingdot Nong Per, in Nongialam Jingrai Mr. Henry Wardry, but Yabaro Kibalay Don Benta, Hakanigapur, Kumjuru, Yapi Kipara Samla, Lembat ki parabangeit ki balai shimenta lang na ki Jingiaseng ki jongpi tu balai kyrkhu yangi lingba jong kani kapor ka jing shakri ka jongi U Blei mentang ila poi pat sa ka bangin pen kot no e ka jing shakri ka jongi U Blei nginyarwai da ka jing rwai ka ba sau spa sau phulai ka jing rwai ka ba sau spa sau phulai tu ya lam yangi ku kenran kat bangidang ya chafrang hakilenti e bat kelan ki bangi ya kendu lang hadin jone ka jing rwai ngan sakarpat yai pastor lendan Syiem insa pelat ingi da ka jing kyrkhu penwai Tu yalam yang ikukenwa kat bangidang ya chaprang hakilenti ebat kelan kibangi ya kendulang Yaleka doban mensim menta ila shibetun kijeng pensoy jong kapetei kipendabda jeng bom hun nun yaki bajelip ikai trite nan skoklan aki jeng at pelung jongki nan shemka jeng leran Aingan kumit syakilumba kibadon cha shynrang Aingan batka ktika jongmi aki umku twai babha Batur airu bagajingai e kajang Jesu Kristus ubau trai bat unang penemujangi kajing ed ba kajang bleu pa kabana bomjukut lambat kajing selok kabat hyang bat kabapan syad bor kajang mensem khot to ai bikin yailong kin yai sa rengkat bat ngi kum Jingiaseng Samla jong ka Balang Presbyterian Mawroh ya ka Balang ka jong hi baro ka wei lambat kireunget hakeleng satla ka perthai menta bat shadoki arta bomjukudru amen